thong bah khamat jongani ka seng kadai ban pentroin bat penduk jaj ya ke Israel. Hezbollah kamut ka seng lani ka parti Allah kamut ublay. Kumta Hezbollah kamut Party of God lani ka seng ublay. Ka Hezbollah kadai ka seng king atiar bat ka seng sanhima ha Lebanon. Ban tip Balei bat kumno la seng ya ka Hezbollah kinhap tip khinyat ya ki jingjia ha Iran. Haus nam ka kanes pa nyup khandai klajia ka jing ki ha Iran bula tip kum ka Iran revolution lani ka Islamic revolution. Kani ka revolution kadai ka jing ki Shia Muslim banweng ya ka jing sanchar us iem ha Iran bat banwanra ya ka Islamic Republic. Ka revolution klapan kutno ya ka jing sanchar us iem jong ka Pahlavi dynasty ha Iran bat ka Iran kalakalalong ka theocratic state hapo ki Shia Muslim. Ka theocratic state kadai ka ri kabla penyaj da unong ya lam nyam. Ayatollah Ruhollah Khomeini ulalong urang ba niam ka Iran haus nam ka kanes pa nyup khandai. Khomeini ubu ya ka thong ban penyar ya ka bor ki Shia Muslim hari Arab lengba ka Islamic revolution kumbalalong ha Iran. Hapdeng kisnam ka kanes pa nyupusan hadu ka kanes pa khanai pho kladon ka civil war ha Lebanon habdeng ki Maronite Christian bat kiwi ki seng Muslim. Ha kisnam ka kanes pa prapo kiwi kiri kum ka Syria bat ka Israel ru kilai don benta ha ka Lebanese civil war. Hapdeng jong ka civil war Khomeini ulayo ekalat ban pen urlong ya ka jing thumu ka jong u. Ula bay pisa ban ai jing hikai lani training ya ki Shia ha South Lebanon. Ya kini ki Shia la ai military training da ka Iran Revolutionary Guards katnat sipai ka Iran. Ka jing thumu ba Khomeini u ai training ya ki Shia kadai ban pendon kam ya ki kum ki sipai ha ka civil war barru kum ki proxy army jong ka Iran ha Arab. Khomeini ula bay pisa tang ban ai military training ya ki Shia Henry ula bay pisa ru namata bon ki kampen roy ha Lebanon. Kumta ulayo ya ka jing Kristan bat ka jing iej na ki Shia Muslim ha Lebanon. Ka Palestine Liberation Organization PLO kadai ka sang le no bay khun banyo ya kari Palestine ha Israel. Kala penyap ya bon ngut kinong Israel lengba ki kampen trim. Ha usnam ka kanais pa propuar. Kala don ka jing thumu ban penyap ya Shlomo Argov u ambassador ka Israel ha United Kingdom da ki le no Palestine. Ka Israel hapo nyopo ar kanta jong kata ka jingjia kala her thama ya ki South Lebanon ban kharwit ya ki le no PLO. Tei hang ni ba Khomeini ulayo ya ka Kabu ban pendon kam ya kita ki Shia ka Lebanon ki blayo training ba banyele persya ya ka Israel ha South Lebanon. Ya kini ki Shia lakhot ki Hezbollah. Ka manifesto lani ki matrikam jong ka Hezbollah kabla penmi ba hausnam ka kanais pa proposan kadai ban penduk jaj ya ki Israel bat banyele persya ya ki wi ki bor banabar. Ka Hezbollah kala le shibun ki kampen triam persya ya ka Israel bat ka Amerika. Ka Hezbollah kadai ka seng no basdang nengkong ya ka suicide bombing. Haus nam ka kanes pa kanai po ya ka Lebanese civil war la penkut lengba ka Taif agreement ha ka ba ya borok ki sangking atiar ha Lebanon la penduk pendam no. Henry nalor ki sipai Lebanon ka balingo kalong ba la sya pat tang ya ka Hezbollah bandang king atiar. Ha kini kisngi ki sipai ka Hezbollah ki kham klanbor banya ka Lebanese army ha ka jimbun pat ba jingbun ki roket ba ki missile. Shushu hadin usnam ka kanes pa khnai po ka Hezbollah kala shimban taru ha ka kam sanhima jong ka Lebanon. Ka political wing jong ka Hezbollah balakhot ka loyalty to the resistance bloc kalai khun ya ka election jong ka Lebanon parliament haus nam ka kanes pa khnai puar bat kala job hadu khat arsid. Ka Hezbollah kala don lang ha ka sarkar sendrop ka Lebanon nadu usnam arjarsan. Kumta ka Hezbollah kala long ka seng sanhima bat ka seng lekno ha ka juk upor. Ya ka Hezbollah la khen seng lekno la ne terrorist group da ka European Union bat kiwi kiri ka partai. Kiwi kiri pat kum ka Russia bat ka North Korea kim khen terrorist group ya ka Hezbollah.
Secretary General bamanta jongka Hezbollah udai Hassan Nasrallah ublabu shun bha ya ka Amerika bak Israel uju ongru bakari Amerika kadai soitan rangba bar ka Israel kadai soitan khana bar ka Israel kadai ka cancer jongka Middle East katama Israel Hamas bajia hakini sngi ngiyo I bakala jankala long kum katama Israel persya ka Hezbollah ka siat misail bar ka pyndik beit ya ka Israel man kapor kumta ka jingtmu jong Ayatollah Ruhollah Khomeini haus nem khakane spa nyok phunai kala urlong da ka jingdon ka Hezbollah ha Lebanon kum ka seng bashun Israel ba ka seng ban pen I ya ka bor ki Shia Muslim ha Arab ti perlok lada pisutnat ya kani ka video sngobha ban like bat comment sngobha ru bat kershan bat support da ka ba subscribe ya ka channel khobe shibun